Tekopor kalabiang nya sedang no ya kanika jing syakri jongir ke janmit kini di ke janmit ke bah kerpang naga benta jongi kum kabalang ke bang ijo pan penkut ya kanika celebration ke balaya baru sistem haknya linti jong kabalang kejing dap sispa art pusan senem ti kini kajan mit nga padiang subha ya pi baro ye pastor in charge jong kabalang Reverend Dr. JB Pochna yaki nong syarai jong kabalang yaki dekhot jong komiti balang bat iki temen basan ki bawan nak ke balang nong krem dan balang pemnakarai balang ru nak bagi pat balang laban dan ki wepat ke balang ru ni priang subhaya fi kene ke janmit ke bakar pang baka balang ke ba kadon ban penlong kene ke jing seng sungu nak mata ke jing dalam kerja ublay. Kerpang, ni priang subhai Pastor Reverend M.A.W. Lungkhoi, bingkot Pastor Moody, iba la pelai por kenang, banyak orang kat bat ngi, hakane ke janmit. Komjuru yaki, yodon bi wan lang ba paralog ifi Pastor, bayang basem priang subhai yaki ru komju. Dah kajing kemen, jing idon angkat bat ngi, hakani ke janmit. Bang pediang subharu ya pi barok ki para bangai, kat ki bala banyadon, naga jong kebalang, hakani ke janmit, ba pi nyok punya syakri, kajing rakhi ya kani kajing tap, kajing pengkut ya kani kajing lenti jong kebalang, kajing spa arsan telik senem. Ngayeng hangneru nakabalang nam takabalang malki kabade pokalum Shillong Mingi district bat kalum Shillong presbytery kani kade kasnem kabakar pang ya kabalang kajingkan mau ya kajing ya lenti kajongka hakini kisispa arpsantli kisnem kum kadak kajing songu ya ublay Uturai jongi Yesus Kristus sebelum klik jong kabalang kala penlong ya kini ke program baru sistem haki benta ki bafer kum kajing songo ya ublay bat yu turai jongi Yesus Kristus balayalam ya kabalang nadu kabasdang kajing lenti ke jongka hang ni haba sedang ya kabalang hang ni hakasinong malki ngi ken mau sung i bat borom yaki tu ki long shwa ke jongi ki bala IT met bat mensim kila IT la kaspa ka pho yaka khndo ka siam nakam da ka borom nakam ta ka borom ku jong blai ngidon hang ni ban ken mau borom yaki ngi don hang ni ketika hang ni maning ila bu ye ni umau ken mau ye i pan giris im iba long ka syakri ke ublay belum ka kemi balak hindu yala ka chong ka iladi na ka bantau Yesus Kristus ngapan pau ka jing songo ye ublay na ka bantak kini kilong sima jongi kibala len ya lari bak ngiyo man ya rakhi ya kani ka sispa san snem day nagabanta kitu kirang ba kilong kemi kibala ai kibala len ya lari kibala syasitom panseng ya kabalang hangni akisnong malki kumal pagkenma mantan i painggiri kajing kasem ki khon jong i baro bat nang ta terter kinang mi iwe harin iwe pat ngapan pau ya kajing kemen
ki jikamen ke bakrau bangilap ban yelong kum don kum ni kene ke janmit sa sisien o ngap diang skup haru yaki ni ki balang na balang nongkrem na ke balang pom nongkrai balang laban ki bala pediang ya ke jingkot subha jo ke balang ban ai ya ke jingruai kerpang ha kene ke janmit kum kadak ke kemen lang ke jongi na ka bata kene ke jingrakhi ya kene ke jingya lenti jong ke balang hakini ki sispa arkusan teli kisnem bat ngi doai ubling kerkhu ya fi baro ki bala ya don kat ya pelai por banyawan hakini ke janmit banyak syakri rekat bat ngi pengken mau na ketuka sam ka ba sispa lai sa ko ong kat nu kalong ka internet bagi para ki long lang kawe Kalong kum ko jer haulum Herman kum ko pniang kabatut naga khli ke jong aron nakinyu tumo hadu kirmeng ki jain ke jong u kani kalong ka burom yangi kum ka balang Presbyterian bangidon kini kijing long kawe kijing long kawe kijong ya kijing sakri kiwe kibab pej yangi ki sat lengo kumnu kini ki Presbyterian ki ya la ban le kumni kada kawe ka sin ba kidong jingeseng bangi ya kini beliau banyalam saying ti ibe ba mde na balang jongi na kawe pat ka balang yong phia yo pisah se ba phia lam saying ko to phia sim kan no de Asia ngong ngim chu ai re phia ai ho kata ka dei ngi ai ngim chu khot ngim chu sim pisah kata ka dei jing jong kawe ke jongi kum ki khon ke jong ble bat hakne ke jan miet ru ngi don lang kum ni ma ke jing long kawe ke jongi tu ble un kerkhu ya phi baro kini ki para ki ble wan ki we pa balang ke jing don kat ke jong phi ke pen pau ya ke jing long kawe ke jongi ki jing long sitli ki khon jong ble ka pen pau ya ka borom ukres ha perthai kata kalong ka bangi ngi kum ki khon jong ble ngi yo ya kata ka borom bangilong ki khon ke jong ble ke jingilong sitli ke jongi tu ble nu kerkhu ya phi baro ba jingilang baro ba kerkhu ya ni program ka bangin sayo ni ko por kalong ke jing pendon borom ya ble ting ni ko por sia bangin ya sia prang ni pendem ke jing tuai ku kpa jongi ba peneng ya ingu imi ba misya pa jengi kum ka balang lembat kini ki para ke jongi ki bawan ki we pa ki balang na ka balang nongkrem na balang pom nongkrai balang laban ke kuaya ke ban ai ye ke jing yaro penemburom ye ke keteng ke jong mi lembag ke jing ruai kum juru i pastor mudi ban ai ke jing ya slok ne ka ketien ke jong mi lembe kini ki nong syarai jong ke balang ki baiwan rekat bat ngi ke por lembe ki para bangi ke jong iru ki badon bat ngi hagni ke jing sakri ke jong i hoi ki bamla ban wan ru ki bayo sngo ye ke jing sawa ki bayo sngo ye ke jing sakri ke jong i terangi IT hak jing elam ke jong mi haga kerteng turai jisung duai pan kini baro amen ti kini program kalong lade perwai kini ke jing ruai i banyalam yangi hakawan pulien ka ketien ke jong ble ilong mester ke lang khai ngenya sedang dabang nyerwai ke tu jerwai ke basispa sau fulai on i ke seyon kum ke yor la hangni tunget kan miru lawe da kabor bakhoi ba pranai di ke jerwai ke basispa sau fulai An ikaseyan kum kayor lahang nitungit kan
miru lawe da kapor bakoy bapernai de apodengkan om long baswai kan teng shankat kasngi kan kup kahok u krisutrai u nong bakli jongi ka dei ki jinjar ding pona shiar tahiban bot ya kani aingan syak skau pa kashi thom ngam benut ai bor ngan yat ngan kermenskem la shaka kading hakabakut junom ngan shem ya u blake lem ching ting you nong pen tongen ut do ai ka jing shai hari klau ka ding bakular di ukrai men sim u blay bakau na rishom rau u harus im shari rilkut shaneng men ski ul o men mit kading yo ba klalat kele kajing pule na ka ktien ka jong blay hagani ka janmit ka long na ki kat tu kat ne ki benta ki bangela ban shim lengkot ka sam ka basau pu nyau ka tkhat ka banengkong san hadu nyau tu thap kti phi ki kenja ben riu tu risa hau blay da ka ktien ka jingkan ha ublay ulalek kiu bat ka jing risa utrai bat ka jing sawa ka turai turwai ki jingero haublay turwai ki jingero haus em jongi turwai ki jingero nabau blay ulong us em ka kendo baro turwai ki jingero da ka jing syampang kesam ke bakendai puar kalong ke babha ban aingu ya utrai bat ban ruai ki jingriero ya ke kerteng ubah klik tam ban penbena ya ke jingle isnai jong me men step bat ya ke jing shisha jong me man kamit ha ke jingtam ke bashipau ksai bat ha ke nebel ha ke duitara da ke ba perkat naba me atrai melapan kemen yanga daka kam jong me ngan le risa hagi kam kikti jong me kat no ki bakrau ki kam jong me atrai ki jingmut jong me ki bajeliu Isaya ndrupwe lenong tukhat ke banengkong atukan ni umen sim utrai ublay uhanga naba utrai ulapan slek yanga ban yalap yaki ki babha haki bajam not ulapha yanga ban span yaki balapat ban donut ban yalap yaka jing pelait no haki bala ring merau bat ya ke bapli ya ke bendi ya ki balakum ban ya lap ya ke senam ke badap ke badyang hun ke jong utrai bat ya ke sengi ke jing penihar keput ublay jongi ban pentingan ya ki basngausi baro
kitab jing pen pau arpu ar lenong ke dekat ke besau bat besan bat kin yo ya ka khmat jong u bat ka kerteng jong u ka long halor ki shilang mat jong ki bat ka met ka nom long shu te kim don kam ya ka jing shai ka sharak lemne ya ka jing shai ka si na ba utrai u ba ublei unom pen shai haki bat kinsen shar sha ki bom jukut hakmi ngawan kloy ba kanong jonga kalong lem bat nga panai nong ha wei pa wei barok kat kumba kalong ka jingle jong u ngalong manga u alpha batu emaka u banengkong bat u bakhadu u basdang bat u bakot u bleun kerku ya ka jing pule bar ka jing sha skor ya ka tien ka ba em ka jong u ini pendam lang ka jing duai long bala kerku ya ka kerteng ka jong me au blei u kpa jong u ba beneng melong u blei u try bot nong thau ya ke baro kumning yang ka ni ka khendau bar ka ni ka jaka ka balong ka jaka ya ka ba me mala thau ko try bar ngingu ya me ablei ha ka ni ka poru namar ba me khat yang ilang baro au blei ki khun ki jong me ban kiu sakani ka yeng ban shakriya me ban yaro ya me ban pendan buram ya ka kerteng ka ba im ka jong me au blei ngawan ha jan jong me ha ka ni ka jan mit ko trai rengkat ba ka balang ka jong me ya ka ba mela ibit ban pen yang hau ne ulum leng ba kini ki sispa arpusan telikisnam ngawan ya kaban aingo ya making ko try namar bade dai da ka jing it blay ka jong me na bam jukut ba mela ibit ban penyang ya ka balang ka jong ya ka ka jaga but a blay ba koridor jong anga da ngungu ya me namar bade da ka jing e ka jong me mela ibit ban pen em ya ki mensiam ki ba koridor ki ba shong ba sa apa ne ulum malki ko try Padatrai ba bha leng ba jo ki jing leng ba da ka jing e ka jong me leng ba ki snam ki bla le na baro me la ya lam me la ka jong ka balang na ko ka sngi ko pan bat kum ne atrai ngi yang ha ne ka por ban proclaim ban pen bana ba ya ka kerteng ka jong me ma ka long ka kerteng ka ba em na bam ju kut shabam ju kut trai ngi wan ban ai ngo ya me na mar ma me long play jong e bar ka kerteng ka jong me ka long ba ka lor tam ba dak le tam jong ki ke baro bat me atrai long tang ma me ka nya u play jongi ngi wana try ka ni ka jan met kan ko try ka ban ai ngo ya me bat do is nei ka ban kan mau yang i bar man cha score ya ka jing duai ka jongi ngi ngo me ablay ru na mar Jesus Christ try man bre e jongi u balong mau ka dau ka tan rai ka bangi la ban wan sa jan jong me laki pop jongi ki sao hai han ki sa le kum ka yor ha ka nam bla sai ka jong u bar ka ngo me a try Jesus ba me long try jongi melong ma me utrai jong ka balang a play baba jonga melong ma me utrai u bala pen em yang i we pe we mdan ka we ru ka men sem ka ne ka ha ka ne ka yeng ka jong me om dan ka we ru ka men sem ka badan ha po ka ne ka shnong om dan ka we ka men sem ru ka badan ka pertai baro ka we ka bala ba yo i be ban sham ya melam the day au play da ka snam ka jong me o try nga ngo ye me ba play me la say ki ben rio na ka jing jale ka jong ki na ka jing cherkai jong ka pop na pen ki jing ba man ki jong ka baro me la ibet yak ban rom ye ki ban lom ye ki ban khot ye ki sa ka jing panem ko jong me bat kum ne ki ko try ba ba ngi wan ye ka ban dam ki slajat ki ba ko ki jong me jisu be you jisu be kordon nga ngoi me na mar ka kerteng ka jong me ka lo ka kerteng alor ki kerteng but om dan ka kerteng ha ke wei pat but ka kerteng ka jong me an pedem ba kum ta ko try ngi wan na jan jong me ya ka ban ra ya ka lama ban ra ki ti ki jong i ban ra ya ka donut ka jong i same ka ko try ban ngu e me aplay na mar ka ni ka jan me ka badan ka bangi dan ka ni ka por ba try ba bhaleng ba jong ni ka por nga khot ban ngai ngu e me
play na Jisu kan rat na ban me pa ya men sim ba ko ju jong me ubalong kat tun kat dau ya ka bangila ban ya lum lang kum ne kan ko trai bangila ban yo sngau bangila ban sngau tho ru ya ka jing hi kai ki jong me men sim ba ko jong play ba don nga ka di ka por ba wa ya lai lo ran kan la ban ngi to ya lam ya ka do nur ka ba tulat ka jong ngi ba ka jing mat jab khat ka bam la ka jong ngi kan ko kan rat bangila ban yo sngau ya ka jing kren ka jong ka tien ka jong try jong ngi bangila ban yo sngau ya ki hukum ki jong upa jong ngi ba ban men sim ba ko jong play to pen dap yang ngi lang ba ka ne ka por da ka jing snai ka jong me ba to hi kai ngi ba ngi nang ban sngau tho ba ban ya la ka ski try ba phanga ai ngo em a play number ka balang ka jong me ka play yang lang ba ki ne ki sis pa ar pusan tli ki snam ba ha ka ba kum ka ne ka ski ka ban sapat angin sapat got no setang lai ski ban yo ban shakri em ban penan buram em lang ba jong ka ne ka lang ba ka ne ka sas ki centennial ka ko khnrat ngadu wai au play to isnai ya ka ban pej ya pa lang u jong me buran ka ne ka jaka isnai ko khnrat ya ka ban kerku ya iwei pe iwei ki ba wan ka ne ka jing seng ngadu wai aturai to isnai ko mamelai lam ya la ki jong shakri ki choir na baro lai tli ki balang ban wan sa ne ka jaka ka ko turai ngada duai ko isnai ko men se ba ko jong turai ban dap ha po jong ki da ka jing da ka jing si sha jong ka tien ka jong play bar ka ai ka au play ya ka bakin sa ang no lang ba jong ni ka por ko kan rat ba pha ka kai ki ba sngau ha po jong ni la ba ki zor ki jing ruai ki jong ki na long ka kubor ka ba em yang i wei pe wei ki ba ta ra joi yang i sa ka ta ka jaka ka ba hat ka ko kan rat ka ba ki la ban mat ba yo i me ba yo grand ban me ba yo slok ban me a try to per kan tang ye ki i wei pe wei ko try ngango me a play na maru i pastori ba melai lam ru ha ka ne ka janmi ka ko kan rat ban ai hangi ka kubor ka ching pedem ka jong me ga du wai ko try to isnai ban lam yo to isnai ban kan tang yo to isnai ban kar khu yo ba ka kan den baro ya ka mi no na center ka jong shakri jong me kan long ka bor yang i wei pe wei try ba bhanga wan na chan jong me ha ka ne ka por na ka ben ta ka balang ka jong i me i au play i pastori jong i ko shakri me i ki nong rai ki teman pasan ki ba i ki jong ki ba im ski ya ba ket ya ka kam ko jong me try ba bha me la kar khu ya ki bor ki nong rai ba po ka balang ko jong ki ko try na duai number ka ta tu isnai ba nang yai kar khu ya la ki jong shakri ki jong me lang ba ki ski ki bangin sedang yai nang ne shakaman try ba bha ngada duai ru na ka benta ki ram pe yang kristan i wei ko try ki ba em ha po ki lada apre ki jing sitam apre ki jing do jikar ben jong ne ka por try ga duai to isnai yak ban kar khu ban ai biang apo jong i men sim jong ka jing pentien men sim jong ka jikar siu bangila ban yang joj kan ko kan rat ki ba sha job rai ki nong job namar ba melong try ban melong nong helam u jong i men sim ko jong play to tik apo ka wei garam pe yang kristan ba dang ba ka jing shakri ka jong i lang ba jong ka ne ka chis pa ar pusan snam ko try ngeni yo i pa di ki ba thamai lang ba jong islam ki ski ki bandang wan ki ko kunrat try ba bha yu ngi nong akmat jong me tep kham bha ya ka junan kam ka jong i pan ban atrai ngim la da phai shame ban ai ngo pat ya me namar ba dei da ka jing lam ka jong me ngila ban long kum ne ki bang long try to pen em la ka kam to isne ban kar khu ya ka jing shakri to kar khu ya lang ngi wei pe wei a play ngi pan ba kar pat ki ne ba ro ka teng jong jisu nang ba e jong i amen ki program kiba dangsa nginyo belum kijingai ngo atau hadian pat nginyo kijing roi kerpang na ki lightly ki koya na kabalang presiden laban hadian sekendong kram ko wei pan kabalang pom negrai nginyo jingkren subject kabalang kalbu kabong top hai syakamenor watu nang yang hak jing syakri kabadai bat kijing roi ban keren yang ke subject dari Reverend MEW Lengkoi. Da jing
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Yakini lai dili ki choir jeng samla na balang laban jeng samla nong krem pom nong krai la ai tu jing rawai ko pen kan mau yang i ba ko pendem burom yu play ya ke jeng lenti ke jongi na su komen sebut deru bai teman besan la pengkan mau bangidong ki khun yang ka LMNP South District
ngiron lang hang ni ngin mau ju ki por bang long lang ka we ai ngu yu blei ya ke jeng lam den ti ke jong i bagi kpa jong ka balang ha ki tu ki por ki bayo i ki ong ban penlong ya ka ni ka rilom por ka we ka himawa Emmanuel nadu lom silong adu lom rapleng bat kala jalong kumta bat kum ke jeng yo i ke jong ki kuble shibon uble ker khu ye phi kini ko por pat ngin poi sa ka we ke banta kalong bangin yo sngo ya ka subject wala bu da ka balang tu phai sa ka menor batu nang ya hakajing ya hakajing syakri ka bayadai ba ka jing ruai dai Reverend MEW Lengkhoi saya sien pastor pediang subhaya phi ka jing pelai por ka jong phi ka jing pengkrek ka jong phi banyaran kat bat ngia ka ni ka por ban sam ya ka kubon ka tin jong blai kat kum ka ni ka tim ba ka balang ka lebu ti syawai pastor in sim ka ni ka benta ngenya snok ti lang habang nyerwai ka ba saus pa sau pulai ya lam yang ikokin rat kat bangi dan ya syapran akilun ti ebat kelan di bangi yakin dulang ia le katobat mensen mentai la shibet shun yi jing ben shoi jong ka per thai yi ben da jing bom hun gom no ya hi ba liu hi kai try dengan skop lan agi jing at belung chong ki yan om shem ka jing le ran angan ko mit shaki lomba ibadon shashiliang wa angan ba kakti ka jong mi aki Tim pendam lang ijing tuai. Kumni atrai sesin pan ngi aingu ime namar kani kapor. Kani ka janmit jong kani sngi ko trai ka bamla pelapat ingi kum ki khon ki jong me. Bangin yo bangin kiu syaka yeng ka bakentang ka jong me ko trai. Hakum kani kapor ka khlemat ka bami. Sisha ko trai melale phala halor la ka jong ka balang. Meladon ringkat ko trabela ka jong gabalang lang bagini ki sispa ar pos nam ki bala letno. Berkelaya cibu ni ki jing jenjar. Hoi si ko trai. Hadu kini ka khlemat ka bamenta. Pada habangi pai pat ngiu i ki jing kerkublei ki jong mi ko trai. Ela ka jong gabalang. Bakala ban yengkat ni menta ko trai. Dailing ba gijing isnei gijing kerku kibe methe se halaka jong ka balang kumju ko trai haki long yeng long sam kristan kibe don hakini ka balang ni aingu me trai na markini ke baro baling ba ni ka tayo ling ba ni kisngi ko trai ho ko trai ka balang hibro ko we da ka jing sngo kemen ka jing sngo tenat daga jing aingu la yo man pelongi di jing aseng go trai ban nginget ko trai men pediang hun ye ke kaba kabalang kala le ko trai ban menang ya lam ye ki nang ni syakmat kinang la ban ra kala mali ke gospel ke jong me ko trai ling ba ki por baro kiba kabalang ringkat ki khon jong ka kini kendu la kalong ha gi jing jenjar Henry ngingit ko try men yalam ru iki
lingba gejing kemen gejing sengob ha gejing student ha gejing jong ki ya ingo me utrai namar gejing don ringkat gejong me utrai lembat ngi kumju ko trai kham tam habangin siyo abangin penkut yung ni usnam satang ars ngi gimla ko trai kham da ingo emailing ba gejing don ringkat jumiling ba ni usnam hibaro away gilaya sya ko trai kalenti ki ba ki ba juat ki ba kelan dan na pedeng jungi ki ba kendui ki jing jinjar ki jing pang ki sitom ki ba sisya ko trai mamela simno wadi ki ba hi ngasam gilaya ling ba ki umat ki jing sosi henrai me ya lamingi haduk nisngi sisya ko trai ngi aingu inwar mela ya lamru ingi ling ba ki jing kemen ki jing sobaha ka jing em ka jungi ngi kendu sibun ki ba hiru ko trai ngi amat ki jing kemen ki jing kerku ki jong me bat ngi ki trai men ya lamingi ling ba ki por juga jing em ka jungi para ni ka por mi isyakri jong me bayang ni ka caka ho ko trai ka ban ai ka ni ka subject ki jing pen krek long hun ki jing pen janai ki long nami batang nami hi men keren ko trai pedeng jungi khang ba kanunu ko khubor ka medan ban persoa pedeng jungi ni ko por sisa kalau kan long jing kerku ingi we pe we bangiru ko trai nang la ban ya ban syakri me hagi bentai babun kham tam lingba ki jing ruai banginang la ban ruai ban yero ban penan buram ya ka keteng men skoi ko bungu jing men mar ko trai kelet ban mesam hagi jing im jingi bagi ni baro ngingu ngi pan hak teng Jesus Christ dan ta shi bom jukuru amen itaman pesan chairman bapenya ini ka jing eseng pastor bidon ringkat pan ni ka por kita men pesan kirang ba balang ho ngi snguthu ru ki don ru ki nong syara jong balang ni ki we ki balang ki bidon ringkat pan ni ki mei ki pa ki para samla ki hep ki bare pa ngilang baro ningkong ngapen pau ka jigus ngungu ka jongai blei bangayo kani kalat ben don ringkat bat pi ho ngapen pau ru ka jing sungu ka bakerpang ya pi ka balang ba pi kan mau ban ai ben talem menga hakani ka janmit halor ka subject to phai sha kamenor batunang yaj ha ka jing syakri ka beide ba ka jing ruai baru ngasngo tenat sibune banyo don ringkat banya kemen lang bat feeling ba kani ka jubilee jong ka jing dap sis pa ar san snem jong ka balang hoi ngam dani issue banong hreng nget bo blei un ker khulang ingi baro ling ba kani ka por kham tam ka balang ling ba kini kisngi ki bangin nang yo hadu ka sngi blei ka sngi bakin penkut ya ka jubilee bat ngangai ru bo blei unang ker khu la ka jong ka balang bo nai don ringkat bat ka ki bentai ki babun bakin ang la ban ya sakhmat ling ba usnem ar hajar ar phusau sakhmat ringkat ke jingalam ke bestad ya ke jungu habang alayo ya kani ka kubor bangadi ban keren hani ka por jing keren subject to phai shakamenor batonong yaj ha ka jing shakri bat ka beide ba ka jing ruai ngani thu hok epi ya ka balang kham tame ngala kulmar tip kan ka subject tip kan ka seminar netip kan ka sermon na ka jing keren nganda pej ya karkom longi ya ka jing ai ya ka topik to phai shakamenor batonong yaj ha ka jing shakri ba ka beide ba ka jing ruai ya ka menor ngan tho na du na ya ka menor ka jongi ne ka menor jong ka jingya lenti jong ka nyam kristan ngam jong ka balang kristan ha ki jing ruai ngam la ban ong tin rei ha ka bokum kata ngan khle lang menta ka singi menta ka janmit mo gini pet ike kata ka ba lesi ka balang ka labu henrei ka dei ka topik ka ba dei ban ya keren maha ha ka dik juk ka ba mentale kadai ka topik ka badon kam ha kham tam ha kaliang ka jing syakri jong ki balang ha ka jing ruai kadai ka ba lesi ka bangi ha ban perkhat mai ngalawan ra lengan ngampan si bangan le ka slide kanang ba kan suk ingi bangin poi ya ka bangan syukran lesi kan kala kham jengai ba kala kham jalan henrei ngan suan ngan ka daung apen create ka powerpoint to todang phai syaka menor ba tonang yaj ha ka jing syakri bai begai dei ba ka jing ruai kani ka toping aong iping la pen kre ha ka takom bangin pej na kaliang ka jing ya jong kan yam kristan khindiat bar kum juru ha ka bai dei bat
mission ka jong ka balang jungi ha ka bede bat ka jing ruai ka jing sedang jong ki jing ruai ngini sedang nadu nang ta namar kila ong pan phai sa ka menor tingin haban wat nadu ka origin kidan sibun ki jing batai sa phang ka jing sedang jong ka jing ruai ngile I hang tu bangala bu hang tu da ka tiem ayo ikini ki definitions lagi baper baki ong baka jing ruai nadu ka basdang kadi kata ka baki ong kadi ka jingi ka jingi keren nani ka communication hapdeng ka kmi bat ikun lesi pi badan khonrit ngaru badan khonrit ngasngau thu ya ka jingi dei jong ki kmi bat ki khon tiki ong baka jing ruai kala ban sedang nadu nang ta ha ka baka kmi ka ken o ya ki khon nang ta ue fernal ong ba kadi ka sur jing ruai kami na ka jing keren ka bolong emotional bakeren hakurkom jong kasur nang tahu Herbert Spencer uang ba kadai kata ka melodic form ka jingkeren ka bolong hakurkom jong ka jingruai ngim tangi yo wat shisnong jongi wat hapori khasi jongi mo ngiyo ki briu ki bakhot ya ki kerteng de ki jingruai syati sipok kong thong syati bun ki research kilale halo kata tingi sothok wat hang ni ngam tip ko origin jong ki lada kisnong kong thong kila dan nadu perhendai ka bamut ngiru ngila ban develop ka definition jong ka jingruai jongi bagiwan hakasur bangi pertabrio ngi khot brio nang ta uni economist butcher wong ba ka jingruai kami na ka jinge trei jong ki brio ki be trei kam mo lesi ki ba trei haki kampu lingkhana ni bati jingti ki penmi da kasur mo ngisat I hang niru mo teng habangia ba pu lingkhala ni shat yarwa de jirwai hey mo isat don ki kena senrang khat kham smart katuka bania penmi sur tikidon shibun ki definitions nang tam uni unadal theory wang ba kejirwai kami nakajing aingu nakajing kajing sngau jong brio hoi kabda de ka religious nakata ka religious context nakata ka jinglong niam henry kadi ka jing sngau jong uhi ban ai ya ban penmi ya kata ka sur jing rai nakajing aingu jong u ya khamtam ya oblei henry katkum ka bible ngin pej mo katkum ka bible larang in wat ka definition kibun ki bri ki bla ai ya ka definitions uni Ronnie Granot but Nabel share ki scholars ki batho phang ka origin of music ki ong ba larang in pej na ki Jewish sources pada I kumba larang in phai sa ka bible I kumba ki bahiar pateng na ukan naga Genesis nang basa ud khot ka ba arpho baterter arpho pini I hang tu ba laong ba uni ujubal udei ukpa jong kini ki jingpot ki jingtam kidon sagi Jewish sources ki batho shaphang jugu bat kum ta terter tingim la ban tip kumnu kani ka jing sedang jong ka jing ruai to hoi habangi perkhat ya ka jingmut pada jong ka sur jing ruai ka definition jong ka sur jing ruai ka dei ka bala ai hido blei hagi ki bri ublei la thau krapang om dei tangi ngi ki bri hunrei ya ki jing thau baru abekin dan ni ki jing ruai khamtam ki mrat ki sim ki do wat ki do kha bat kum ta ter bangin penmi sur tilesi kadai kata ka ka bala ai do blei music like all artistic expression is a gift of God to humankind ti haka na kata kadau ki bri ki skutenat ya kadni kani kadai ka sap ka ba ai blei hawai powai ngim ong e ba ai bombahasur mo ubarwai tambul arwai kalami sur kata kadi ka bau bleu ai ngim ya keren ya tangi ki bombahasur bat kum ta ter henrei kadi ke bau phlabu bleu ai hangi ki brio bangin yo ban pendon kam nang ta hak testament testament berem kidon shibun gitu atau nginum namar baka khamjrong nginum lei phai shu gitu khon henrei kibun mahagini kikentin sing to the Lord turwai piyau try but kini kikentin bon sin ginalap haka Exodus khatsan arphoi chronicle kitu kisam let's see hoi play iya ketika projector hante kidei hi kiba kini kinong tho hak ba kitho ya ka Bible ngiu I bon sin kidei kani kikentin kami dei ba aingo ya ublei
Tidak takadaw ka jingruai kala dan nadu ka testament ka berim ba ter kumta nadu ka por ka bo boleh ulat hawi ka perthei bat kumnu ki briu kala nang roi henrei ha kata ka jingruai ru ka yat lang ka jingruai jong ki briu ban yaro yu blei ka yat lang bat ki jingruai mani blei ngilap kat kum ha ka bible ngilap la shem la don haki artli haki ben haka ka temple but haki synagogue mo la ringin pasha ka testament berim ki don artli ki rukom mani blei ka wei haka temple kamut haka temple bun sin hilale tang yakini ki sacrifice haka ba aingo ka ba penyap yaki merat ban sak khu yaki pop jeng ki brio kat bangidon saka synagogue worship kaba hakatu lasu kalau kum kejinga seng kejong ihi udon unong keren unong yalam ban puli na kaketin kejong blai kadon kaba ai expository halor ka bible lani ka hukum bat kum tater bat kidon kijing ruai na katakadaw hakapor bagi senran kejong uji sukres kibut no yu uji sukres ki kristan ki beningkong bangilap kat kum ka kaketin kejong blai ki kristan hapo Antiok kabasok bahaya ki hakapor bala la form nani kalami kata kawi pat kanyam ka Christianity kaba kibut uji stress bun sin hina kata kadaw ka Christian worship jungi kawan na ka synagogue worship kay srim hadu kata nyebut ya ka synagogue worship lani ka jingmani blay synagogue jong ki Jew Imisimbut ya kata kepada nak temple namar ya ka jing kenyala penkut no da ka jingwan jong uji skres bat dei nak kata kadaw ngin lap bakadan ka jing yajan ha ka synagogue worship bat ru ha ka ni ka jing mani blay jong ni ki kristan bat ki sedang ha ka first ka second ka century beningkong bat kebaar bat kumta ter Tikis kristan haka spa snem kabaar bat kabalai ki jurwai haka jingi kenduk lang nang tungilap haka Efesus nang basan ka khandai ki kam ki apostol kala tho ki jingruai hang tu onda ki ji kenduk lang tu ki ruai na kata kadang ong pi kabalang malki kabu ya kani bangin pen kenmau sa chisin ya ka jingdon kam jong ki jingruai haka jing shakri blai shibun ke iki bangin yo bani keren haka ni ka janmit tinggi sengutu namar kata-kata ke jingruai kalong ke bekentang hadu kata-kata ke badan ke badai ke benta jong ke order of worship nadu mensua bat hadu kini kesengi kiba menta tikanian kan kemulongi pimene kaniam Judaism bat kaniam Kristen hoi kaniam Judaism kedan ikut ke temple worship bat kemju ke synagogue worship tinggi yui ke jingroi jong ke jingruai niam lingi baki spa snam kiba lanang ya Barahakapor ba lasdang ya kanyam Kristan ho kidon ki jingruai ki bun sin hi ki Kristan ki early Christians ki ruai ya ki halal si ki sam baki ruai ya ki ike ke blatho akaktin ke jonglei ha takapor bat ru ndai tangkata bat kat bakadang ya kidang ya ki singi kisnam ngiken mau ya ki records ki batho hakapor bakidon hapo ka persecution period mo kanyam Kristan ka hap hapo ka jingsha pensitom hakikat tu kan ni kibena hadu kusnam laispa khatlai la dangam bakla laispa khatlai la ni laispa khatpra ba ka hap hapo ka jingsha pensitom ti don sibon ki Kristan ki bala hakapo jong Justin Martyr bar kiwi ngi kinma ba ki sipai room ki jukem ki Kristan bat ki jupen sitom ben bat ha pateng ki don ki records ki batho ba hap deng jinge kendu jong ki wat ah ka jakasha set ru ki ruai ka jing ruai ka jong ki bat hadu snam laispa khat lai la dangam bakla ba hadin baka ngiken mau ka sedang do Constantine ha ka por bu umut banile ya thamau yu i ka ding phana kadika niam jong ki Kristan kadika ha ka por jong uru kadika niam ka basha pen sitom ben ba Henry hadin ke kelalong de namar jong u ba ka Roman government hadin kilan onda kila pet bahai kaniam Kristan de namar ka ketika bor ka jong ublehi ke kelalong ka state religion ka government ka government of Rome hatu ka por kinong sesyar himarum ki declare no ba ka Christianity kan dei ka state religion na takadaw ngiong ya ka Roman Catholic Church kini ki porlok ki jongi ki bidon hapo kaniam Catholic kidang bud
kadai ka ba sedang nadu nang te mo ti ki jing ruai ki sedang nang tabat ki ba khampau ki jing ruai haka to por haka spa snem ka ba lai ka ba sau ki di ki chan ki long haka rukom ki pawar ki jong Gregorian chan bat kum ta ter kadon kani ka ladangin le seminar kani kan jorong bah tong num ya keren chui kita namar ka jorong bah ban de hang ta ba develop ki jing ruai ban nakapor sa kapor ngiyo ki early Christianity ki polyphonic era ki de kumno ba ke develop ki music ba haju kapor ngana ong pi ki jingruai niam ling ba ki snem ki bamenswa ka de ka bakong san tam lu kata kata kamlong lesi kamlong ka balong menta ho mentaru ka de ka bapau nam ba ka balong popular ha ka im la ka salang hendrai menswa ka kamlong ka kam dominate hapo ka im lang ka salang kam tam e ha ki balang aka renaissance music ki wan ki bagla introduce ki wi ki rukom tem ki musical instruments bat kom ta ter kimi ki nong tem ni kin ma jong bak nang ta ki jong handle misaya ba ho ki wan ha ki classical period ki thau ye ki jing roi nyam ban ki jing roi nyam ki ba thau na du ketika spas nem mo nadu ka barok period classical period romantic period hadu menta bur ki jing roi ki ba nadu menswa mudur phi to handle misaya ubam thia ubam basu song basu tho ba ki jing roi khamtam ki jing roi hallelujah chorus utho de ki banai kadai ke jing yu i jung yu po sniu yu i tiki angel bekira tong mudur pisi ya bit by bit ban tho ha ka to ka por ya kini ki jing ruai ki ba hadu menta kidang dei hi ki jing ruai classical ki bangi ki dang ruai badang sem jing e ban ruai ki kasap ka bu bleu ai ha kita ki briu nadu ta ka por menswa hadu menta tika jingruai niam kalayat ke jingruai ban syakri ublai kalayat nakapor syakapor lingba kini ki period ki babon ha kini ki jerong ha ban keren sepangani timenta pada ban nakata kapor ngisngo tenat ba ha ka jingwan jong kan niam kristan 1841 terter bangilap ba kini ki jingruai ki poi sangi ki bangim tip ni pediang komno bat ki kala long do long snam hapo ka jing em jungi ti nganum lechu sa ka history jong ki jing ruai niam ha ki por bam shwa ring ngia kham ple jing mut no ha ka ni ki jing ruai niam kham tam e hapo kari khasi jongi mo iba breakfast one sweat yong ba ki jing ruai bangi ki khasi ngila nang ruai nadu pasdang kajat benriu hi Yong ba Khasi music is believed to be as old as the Khasi race themselves. Takamut ngasu tu ba manga mapi mentang ini keren os pangjungi. Gen keren wai kate marka jrong bahang alas penlingkot kuntu. Gini keren samangi mentahin. Ni kibade ki Kristan hang ni hapo la ka jong kari. Kijai penriu jongi ni ki Khasi ngiu ngiladon ngasu ik bahangan de perkhat. Ya ka jing long jongi ki Khasi ngamtip ka migration idon bon ki theories iwan na Cambodia iwan na Burma iwan ter mo kidon ki theories ki babon ha timudur ha ka jingya lenti ki jong bangin poi hang ni pori jongi kumno ba ki ra bat ki ya ki jing ruai ya ki musical instruments bat kum ta ter kadai ka larangi perkhat saphang jongi ki Khasi kombo ong iba praktis ngatrai ila ke jingruai kala don long do long snam papo jungi nadu kapor ka bamenswa I kong Helen yong kumno ba bangi ki Khasi nginang ban ruai ka dei na ka jing ere jongi bat kamaryang kumno ngisap ye ka jing pa jong kisim nang tang yu I ye kini ki ye ki kshat bat kum ta ter yo sko ki jingriu perthat ki slap bat kum ta ter ki habang yurung sakrem teng kidon yo sko ki sur ki bapa kidon ki basngo tonat kidon ki basngo pher tikat kum ka jing ong jong I ong ba ngi ki Khasi nginang ban ruai di na kita ka jing long jong ka jing dei jong ki briu kum ju ru bat ka maryang bat kum ta ter tingi ngi iba I Dr. Barnes El Mauri ong ba ki Khasi ngi dei ki Khasi bala ublei ula ai hangi ka dei ka talent ka ba ublei ula ai hangi bangiyo na ki kpa na kita ki kepak jongi ki barim hoi ka hakajing sisa kani ka research jonga mentang adan pon nagalan ngale ki folk songs research but
ngasau tenat ban perkat sapang kita ki long shwa ki jongi kumno ba ki transmit lani ki sam ki jingrwai ki hikai ki khon ki ksiu ya ka imlang ka salang bat kum ter tang bang akwa ban yo sngo ki jingrwai ki balong mdon nong tho ki bala rwai na du men shwa ki persyang banwat kum kitaru tikidon ki ngi sngo tenat ma takadau habang i perkat ya ka jinglong kristan jongi ki khasi ni kam suk ban rwai ni kam yo bat ba ban rwai namar bele bang i sngo tho pleng ni dei ka jat ban riu ka ba ngi sngo tenat ban rwai nang ta i bakhyamon renja yong ba ni kan mau ki origin jong i khasi mo ki jingrai ngimi no tau sorfen mo ki ong ka phi kan mau ka to ka jingi thu khana ka ba udei khasi ubasdang ningkong kidan bun ki theory sang ni ru ka ba ngi ong ba udei mo ubasna ya ki musical instrument la ni ki surjing put jing tem ka bisli ka sing bat kum ta ter ngi kan maru ya ka pa sentiu ki ong ba khat kum ka jing ya thu ki ong ba kaniru ka de ka wei ka ba hikai ya ki khnarit ban rwai tikidan kini ki theories ki babon ba ki ba ngi su tho bangi plan kum ki khasi ni dei ka jat ban riu ka ba rwai henrai ngin pet menta ya ki missionaries ki jongi hakapor ba ki wan hang ni ken ka definition ka jongki yangi kadon ka confusion kindiat hani mo unigel jenkins hakabuk ka kot jong ugwalia in khasi nei utho ya ka quotation jong Dr. John Roberts uong ba the Khasis has no music of their own te tip phingit na bala ong mama saheb teng hap yang ngej ru kumnu hi mo henrei ngasngulingo hi balada kum kata ka jingong ru kan ong ngam tharai bangi ki khasi hadu bandawan sijar praspa so puingim nang banruai ngam tharai bangim nang banruai nang ta Reverend Jacob Tomlin uni udi missionary uba haji sha ulet chapo China tangba ngi hapan ai burom yu uniru ulet chapo China udi missionary state tangba ha jingya lenti nang jong u na po bilat u hapan cross limba ka Bangladesh mo bat kum ta ter bandej po China u yo pang usa no ni pori khasi jongi but they uni u Jacob Tomlin u balik phai pat sepo bilat imat hakapor busa hang ni henriu benai ulap ya ka jinglong jongi ki khasi bangilong ki bri ki babha badan ka daw hapo ka Liverpool committee hakapor baki rai ban pha yo Thomas Jun shanu an pha ki don lightly ki jaka Manipur Gujarat bat kari khasi jongi u Jacob Tomlin u ong pha sha kari khasi ngam tip ka jing edei jung u yo treatment ka kumnu to ka por na mar u yo pang henriu bunai usa hapo kari khasi jung ye thra ka jing sngu e jung u yang yi ka long palat but dei mu tu ong khasi singing amounted to little more than screaming kamot ke jing roi jung yi ka kham ye dei tip ka don ke jing perta den ne tip sngu thu bo pli mu uru mlam ong ye ka ta mo teng ngiru ngi da sap ye ka jing roi jung ki we ki engineer strike nei ngi sngu ba ki roi ka pher ka jing roi teng sngu ko ba ki chupa so kumpa kisu kerkaj bat kum ter let's see kata ka di jingbom suthu jungu nanta griffith huge haka snam sijar prospa kalai phu ong ba plenty of sound kabun ka tangka sur but not a lot of music kamut ngimda dan than ki sur jingtem te sko kwa phi ban ra ban yo snoi kita ki jingrai khasi jungi ben chwa ken tamban lem no che ban ui ban ra kita ki pa i temen jungi ru ki me don shu henry smukwa hi bantim am tharai bandan berikot kita tingi na takadang ngi sotu baka kadon ka jinge pher ha ka jing sotu ya ka jing rwai da ki missionaries but let's see ya ka jing rwai ka bangi khasi ngi don tinrei to khindiat mo ngasu namarba ka topik let's see kala kham jorong khindiat nakatagadang waskwa ban phasi ngi ki jingrai khasi jungi ngi stunat ki jingrai love songs ki jingrai shaphang ka maryang ngi don bon ki jingrai ki bathu bekran shaphang ka jing e lesi jong ka kmi ki khon ni ki kmi ki pa ka jing e chipara ka jing e lesi ha ka jing e shenrang bat kan thei wa kum ta ter mo ka jingrai shaphang ka maryang
songs about the nature kidan bun si bun ngim tang la yo nadu bangimi ya gidak tho yo bun gi digi jirwai nang ta gi balat ski be thu khana phang ge jing in mo ngi kan mau ga jirwai ka kaset ka bening kong du ba penmi jing ba heading Romeo but Juliet hoi kai thu ya ka balat jong kite kinong west te Henry mo ki thao ha ka jirwai ki wan ra ka jirwai khasi ka pas ko tanat ba ngatrai bun na pedeng jungi ki ri rong ba ka bodan hang ni ki ken mau ya ka kaset ka bening kong Romeo but Juliet kite ki balat nang ta hoi ki jirwai kin oi thia mo ngatrai ki mei blak ham rang ba hang ni manu bam nang ya tu jirwai eno paila eno kuma baro nginang i kata ki jirwai baro ki mei ki jong inga ken mau ha por bedang red baling i soi kata ho aja ha por berwai yang anak benum suthu henry ha por be mei ken oi ya ki para ki jonga bat kom ta ter ka jirwai ka long do long snam ha ki mei ki pa ki jongi ngidon la ki jong jirwai ya ka mariang ngidon la ka jong jirwai ka beken oi thia ngirwa ngidon ki jirwai i ri patriotic songs ngiken mau ya ka jirwai ngim dei ban klet ya ka jirwai ka jong iba practice mo upat khasi bayar kadi ka jirwai ka ba wanra ka ba yete song lang hakapor ba ki hill state but hakapor ba yo 1972 ka Indira Gandhi ka pharwai ni ka jirwai hapo Garrison Ground kini ki jirwai patriotic song but kini ki bate song ya ka ri ba ka jat benrio but ngiskutan ba kimi kum kita kinong tho jirwai nang ta ka jirwai show ka ba ka jirwai show ka ba ka jong i ngala klet no jong i ba Chesterfield air be sajan atu be sajan nice so nice traditional songs ni na ta kadang oi pi ki khasi ni dei ki ba i jingrwang yo ru ya ka jingrwai yam brio ikan mau ya ka jingrwai usir la palang ki ong ba kumlu ba ki khasi ki dan bun ki jingrwai bla tho hang tu mo do Primrose gat po Morkha Joseph nang ta ya kan ni ka jingrwai usir la palang la rwai ha ka por ba la sedang ningkong du ya ka all India radio ban ni kirwai ni kan mau barwai ni ka di jong iti ba basa si jiao Bob Webster Davis kirwai ke jirwai kan ni jing tu khana ki ong ba ki khasi jongi ki nang ban yam dei ba ki osgo dan ki jing tho kum gitar ki theories ba pher ba kum nu ka kami ka yam pangnut hakapor ba usha siat da ki khnam usir la palang mo ngawan ra ashwai kita khna ba phin sngo thu who are we kum no ngi ki khasi ni sngo thu ya ka jirwai ti nama kata kadang ban ong yangi bangi ngim nang ban rwai let's see ke bersyukur kat ke bersyulla ke ong ki missionaries teng I disagree with them mo hagi babon kiliang mo ngai disagree but ki ngam yahap let's see nomor ba kata katiun ke jong ka bagi rwai ka yahap ka skor jong ki tingi let's see mo kumbangi jusap ngim de bangi ben pin mata pin lit chati ho ngadan hakalenti teng pin lit po jorhat ngadang podong dan hajarhat ni ngadan po nagalan poi hajakala panda pin skap ki jingrwai hang tu kerdang tang long hangi ti kan it's a noise it's not a music it's a noise rain na ki pida ka de ki jingrwai jongki is their folk song ti pin ben kum no ti le se ki missionaries jongi poi hang ni la kerbit ni jongi train ong gini busiar la sharum chaneng mo berkum ta ter ti gi sotho na kadau ngi ki khasi ngi don ye kita ngi don ye ka sab ka ban ruai to ka jing sedang jung ki jing ruai niam hari khasi bijentia kam dan kanu ka record ka ba biang ka ban tho ba kumnu la sedang ye ki jing ruai hapo jing ruai niam hakari jungi ringi nget manado ka 1841 nado ba one Thomas Jones hakapor ba usdang i commission ka jong u nganget ba usdang ru ringkat ka Mem Jones Ann Jones ba ki hikai ru ya ki khasi jongi to kapor ban roi so it matrai ha por bo hikai ka Bible u ai ka Bible study he ki khasi bading kong ba wan chapo ka ying mission ta kapor ka nabon ka di ko we bat kum ta ter kum no ba ki hikai ti ki jing roi
bat kani ka penlong bat ka sedang nang ta ka jingruai niam ka jongi khamtam ha ka bidi bat ka jinget kristan ka sedang nyemla banlen kadi ka sedang hi na ki missionaries but kata kadai ke baglapen ka kadai ka jing sedang ka jongki ban yarap yang ki kristan ban skotho ba ka jingruai kadai ka part of the service, part of order of service of worship and ong tikas jing sedang jong hikai jingruai niam la chu antat ba kadai nadu ba sedang ya ka skol pen pau ti shua usdam sijar praspa nri punyo ya ki skol pen pau to por la shu hikai di missionary haki yeng jongki mo haki yeng mission jongki ba hadin kata hadin bala sedang hadin kata la hikai no haki school mission kata mau smai mau mulu bat sora namar day house le si hak to kopor maria sedang kempat yo ban hikai sun school hang tu henry hadin jong snem sijar praspa nri punyo ho yigi di sekolah sedang nadu kasnam sijar praspa Saupuar do Thomas Jones hi henry yiki Sunday school hadin la shift no shakini gi school but ngir ngidon ni ka tradition hadu mentaba Sunday school dam biang hi yang mani shing school ngi po jiao ngi lai pun bahaki gi khna school o ki khna one Sunday school but kamrung shu ta hi yang mani ngi hap long dinam hall school training Synod College KGP school but kumta terter ti pismo thu na takadaw ngir ngidang ya katu ka ju ka train ka ba ki missionaries ki le to ka por henry hadin balayo ya ka presbytery beningkong layo hanong saulia bra pelong hak arpo puitrik u benaimi sejar praspa repinyo ya ki school pen paulas dang tikena kan ha balang but day ki jingroi las dang nadu ki school pen pau hoi ngiken mau las dang ningkong ka balang presbyterian mo ka sinod ka ngilaban ong ka sinod nekam di ka sinod nrei ka presbyterian church ka sedang beningkong las dang haka Sunday pratrik umach sijar praspa sapun riu bat lasu antat ba hadin kumba arpo lai pusnem lasdang hadin lasdang ki balang presbyterian ki balang kiladon lagi jingruai ti hoi ki ngara persang banwat ki jingtip hakan urkom ki sedang ki jingruai henry lesi ki record salor ki duna hadu kata-kata tinggi sengutu na takadaw kani ka jing sedang jong ki jingruai kadai ka baki missionaries bat ki kapa jong mensuai kelas sedang hapo ki balang ban hikai ban ruai ti hot ki jingruai hi kelong ban syakriyo tra nang ta hadin jong day host nam sijar praspa under punyo ba Reverend Hughes Roberts ula compile ya kakot jengruai ka bakerteng kakot jengruai khasi beningkong kakot jengruai ban mani ya ublei hari khasi bejentia kadon arspa sopo artli jengruai balong balai po teli nang tu kidi jengruai jung uhi ketika translation bat ru kidi compose jung ti ngi persang banwat ya kani kakot jengruai ngi skothu bahang di hari khasi jing yim dan tambangam tip tabadon ki bayathu ba kadon hapo National Library of Wales ba kadon hapo Wales. It will be nice to have a copy of this tangbang amtip manu banyalej mania khanrai kini tingat harai ka KGP Synod ka KGP Assembly jongi kade ban simkhia ban wanra no ikikat to kani kibun ki documents ki bangi ni de ban yong apat napo Wales mo ti na takadaw skutenat ban perkhat ya ka jingtri sitom jong ki missionaries bat hang ni ki kentup ki translation ki blak penkela khasi na ki jingruai pareng Hausnam sijar praspa khnai pho phrapat la thawi ka singing committee mo bat ni ken mau kini ki beri kebadan hang ni Reverend Syarabu Manners Rajing Sha uni babu sorkin kini ki ndong thau jingruai kini ki basong ban thau ya jingruai ban compile ya wei ka kot jingruai ka bakerteng ka kot jingruai centenary himbuk Reverend Syarabu Manners uni udai pastor ubangin hapan burom ladang ambakla mga uni pastor uday mau ubayalam damar ka sarkar pareng hatu kapor kaya ka khot ye ki khna khasi banle chatma ladang ambakla ka thma ba nek baningkong ne ba ar ngam dakkan ma ba he's the one ubayalam ye ki shinrang khasi jongi shapersha ban yele thma
hak dokumen film kejong iba wan perang because we did not choose pet ya katu ke documentary penui baka church ke involve hak katu kapor ban khot iki beriu ban ile thma kapor missionaries Reverend Shaim Rabu Manas Uday Uway Bayalam. So nice about him. Teng ngiklet yakum kini ki pastor. Kiba ka contribution jongki kalong palat yu uput ubangi ngingim tip. Ti hoi ha documentation ke jong I ba wan prang ding do. Bat hang tu ngin lam. Kidon ki bangi ha ka di ka century bamentangin hapan pai pat mo. But what hak atau documentation ni bakidon ki khasi jungi por kilit thama ki ruai. It's so nice ngar ong ipi na takadaw ngas khutnat ipi ka balang malki pibu ikani ban perlong ingi bangin reflect bangin perkhat biang yakini ke jingdon kam jungi jirwai. Ti ya katonik solfa patlas dang ban hikai di missionaries na do usnam sijar praspa khandai pusau. Mentang iyo agi jingruai sau sur kitonik solfa mo sengutanat ke development ke jingruai kitonik solfa ho ngimla banlen iki missionaries kila hikai ngi ter hadu bing dalong menta watang menta na kani ka choir menta pio ngol 3 types of choir ki perlok jengi na po pamnakrai ki penon kam lagi gitar ki perlok na po nongkrem ki penon kam keyboard laban kila penon kam daga track batam dagi symphony ngidon choices ngimla khalam da aingo ya oblay na marki missionaries ki bahikai ya katonik solfa mentang iladon laga jong ka school ho pe au tangan repusnam hadian bakawan ke gospel 1911 kaladon ke Shillong School of Tonic Solfa ngirwai sausur jing smutanat badai ngakan mau I pastor kon bel hakawai ka kursiet yatho kumni mo lalang ompakla ka katonik solfa ka bening kongdu lahikai hapo ka balang mokhar degi missionaries but hakapor ladon ki khana samla ki balik itu kapor ti laong ngakan mau yatho hakawai ka kursiet ngam ngala klet no hai yong makumni ha ta kapor ladon ki khana kasi balik ti hakajinga sagbit hakawai ka jinga sagbit kila ladai porwai Utau wei khana khasi ulanang ban ruai usong haben hakmat nei hapor bara ruai ki jing ruai igini ki jing ruai hymns ula khrbit mo uda ka tenor tapi ula la moroi bulanang ti mo ngi khasi ki kloi baban kemo ula ruai utati hadu ula ruai khamjam ula ruai tamno kai namar bakiwi kimnang tu mo ti ata kapor utau bayalam jing seng to temen pesan ula pek manu si manu ta ti ulayu I pleng te tila ang kasentur te ha marsendap koi ka imat koi ka verse ne ka khot kum to marsendap tu persangi aswa ukuli uta phi bali phi rai kum tu rai la ka jong moroi ka sangi la huri hurat ka jing seng hang ta mo bali phi sangi bali phi rai kum tu utau khna wong bang katu tengah ruai dekat tenor loong mah au ai ni abi dan ni kan tau teman pesan nomor 4 sutu pai kata uang wat nor eru suruai be ha tilong pisau tu pisau ya kejing kabamut kejing ruai arsur laisur bapin ruai kamut kadang sedang hakini kisnam 1894 ngamtip ki khasi hakapor baki ruai mensua kirwai na ki di tang sisur na tip syu ngim tip ya kata tang bang nakajing ong jong tau teman besan Jerman las ngutu ba pleng lo ong hi wat nor eru ruai bit kemut ngisdang ban ruai ki ruai sausur teusnam 1911 kumta tang hadin repusnam balau ngi bala thau ya ka Shillong School of Tonic Solfa tika jingkeu ha ki jingruai ki balang galong ki jingruai pajba baka jingruai ko ka kiu step adu kata tika jinga seng centenary assembly jong ka balang galong jong ka balang presbyterian balong Shillong ha arf nyau terik hadu life terik umat lambakala kalong ha balang mo 1941 la penlong daki nyau teli balang your church is one malki ka balang mo khar jayau laban
lai kra malki maulai bat phut muri kia kendo lang ka United Choir ka Baningkong do de sngok sngap tip yo sudan manu ba record nentang man yo recording siya itu kapor mo ti sngok tenat ban perkhat ya ka development jong ki jingruai hapo ka balang Presbyterian balang Kristan ka jongi ti hoj bat hadi nang tu kidon hi ki jing lai luoj bat ki jing perking ye ki jingruai niam ha ka mamani blai mo wat hakapor jong nga ngi hakapor bangidang ngidang involve ba ha kijing seng samla haki youth sandi teng hatu kapor hapo jayau banra ka gitar ti kabae syati bapintem gitar yang mani kala dei ula dei ubasataru batem ubalares sikeng ngatarai ubara ningkong gitar hayang manitu la dei ngihap ai kublei pi komyuta mo namar kajing persya naki pastor kita ban pasan tu kapor bar hongoj hakajing sngotho jongki hakatu kapor lesi kadai kaboi kabakentang Henry kabalingo pada kalong ba ki accept pada ya ka organ kabon ra do pareng tinamar ka gitar lesi ka khamlong rock ka kham i mo kham i khan khimdiat te ka kham serkai ni temu ni ti kinyo artan ti Henry kidon kita kijing perking kum ha kita ke iru but ngaken mau ka newspaper ka ba i ba i temen basan khamnayor dang shen hi ngang ken mau kami ha ka wini ko khubor yong ba ha ka por ba ki kli kum nu phi thawi ni kijing right traditional mo yang kabaningkong do apot bangarwai gijirwai khasi pola ka jong balang pi yang asak khrwit kitemen basan mo tingi de ban ai buram kitemen basan gi ban jong ni ka juk ya tem tu ba tem drum tem ba tem mo long ha ka jingya jong kapor kani ka dei ka jingrwai ti ka jingrwai ka ba nyimla banlen ban ngan ongru ladang ngingi long ortodoksa haki jingruai haki ni kejuk kabasibu ladadan kabalang kabamlong ban pendon kam gitar lani kini ki musical semen haki ni kejuk bamenta ngamtip ladang ilong ortodoksa kajingwan kensan jong kini kiwi ki churches denomination ki ba penjur ka music ngatrai ujongi ti bon ubalik sangap music ngaken mau hakapor kadang sedang jong ke balang ngiset ong balang Church of Jesus Christ ngiset tip taka kerteng balang ba skinar mo ho ngi ai buram wat ya kiru mo kidi maki ngaken mau hakapor bindang red namar ngi sa hajol dom por school tepi balik school semua Kristian te dekila tem maki nang tu tis ngoban klet bat school bi tis ngap te tola yerwai ha jiling school tenat tangba perkhat de artat ban chulej kulmar hang thiru nei rawan sibit la rio slide bat slide long development haka music haka jurwa kalong ka step haru kata haka ri jongi ban na kata daw bun hi naki nang ilam jong ka balang ngis nguthu ba pleng kaniru ka ka wei ka ba yarap khamtam e haka jing sakri pleng ka bangi di ban pediang ya ka kat kum jing ya jong ka por tikidon kijing perking ngong ye pi kijing lai lui ba kijing perking nang ta kijing kala thamai ha kijing rai ha ki balang ha ki pori bible balarangi ken ya kani ka jubilee nang ni sakhaman habangi pai sa kamenor bat kumjuru habangi perkhat ha ka jing sakri ha ka jing rai ha ki balang kei ka bangi di banle ha ka por revival ngasngu tenat ha ka por revival ki ublei uai hangi pi long kidon ki jingruai dei kidon ki jingruai ki bakala long kum ki folk song menta ki Christian folk song hapo ka jing sakri blei ka jonga ka jong pi dei namar blei bo ublei uai ki tu ki sur khamtam e ha kita ki bayo ya ka revival mo ngiken mau ya tu jingruai ngiken mau ngalabu sampel kumno begini kijing ruai ki kelalong do long senam hangi khasi wala ki translation
Day hakapor revival. Niyo ini kijurai mo. Borba pela katray hakajingem jonga. Since Jesus came into my heart. Itu not pa. Henry hakapor ba ublay pensyay hakibreo hakari revival. Borba pela katray hakajingem jong. Ki kelalong ki tradisional, ki kelalong ki Christian folk song jong ki kasih. Kata kadai ka gift ka bublay ai. Ngiruai kini ki jing ruai. Oh gida khap brip. Ha? Ki jing ruai atrai pak revival ki suwan kum tu ti. Ki ruai. Badai hakapor revival. Kijing ruai ngaken mau kidon kijing ruai dia nak kata kadau ka jing trei borba ka jong ublay ka jing trei borba ka jong ublay kumno bo transformi kini kijing ruai wala kidai kijing ruai kiba wanra nang te na po riset ni henry onda la thau ya ki hakasur jongi ki kala long ki kini kijing ruai ki bangi ngi ruai hakarukom ki khasi folk songs ki jongi kilong do long snam ti. Nak kata kadau kidon kibon kim kitu kijerai kibon ha ngrum jer teng lut yaki re kibon ha kom kitu kijerai bat hatu ngindang la ne em nang ni sakmat ban peni kum kini kijerai atrai par revival kadon kami kijerai ka bami ha kapor revival hing ka bakelalong kijerai ka balarwai hakeleng ka perthai menta ke itu kijerai kabla thau dawe ugaru ka kelalong ka jingruai ka barwai ka jingruai kharas ka barwai hakeleng saudong jaga perthai bat kata kami na garhels ngalak klet no ka jingruai ka ba ngadang ken mau mene nri mentang kam kadi ha I have decided ngalakut jingmut ban but ya uji so I have decided larwai tu jirwai wat sedu sate kiri satni kadege jirwai jong away missionary garu batreh asam ujaj marak so beautiful dina kata kadang o ipi ka jirwai ka don yela ka jong ka benta wat hapo kari khasi ka jongi ka jonga ka jong pi nang tam ngiwan to ka jingriu spa jong ka jirwai ngemla banlen ki jingrai pajba kadai namba ka jing trade system missionary baru ki pastor ba ki rishimet ki ba penkala khasi ki jingrai hymns bat penlap on da penkala khasi ki jingrai hymns ba penlap hang ni ba pleng ublei udon yela ka jong ka bor haba uperkhat nak benta ka gospel bakan wan syakari jongi simpha phi kumtu ula penkre lupa kumnu haki pastor haki teman basan haki missionaries kumno ba pin kala jingruai kabat pin translate ya ka jingruai pareng ba pin kala hi bakan longdo long snam kat kum ka jingsu tho jungi ka ba e ba do kata pin contextualize ya ka jingruai na west hang ni ka don kam ya ka jingyalam ka jong blai ngas ngutenat i teman basan read haba ai ki translation mo you jisu avan srem kat ba im haperthai dem ai tilut eladi ban syakri tang yuble kidan pun ki jingwai ki ba ngasngu i pastor manners kan well born manners hakpor be translate ki jingwai lakil o yang ki wanka bat marwei ngaya lingo mudur pi ya ka jing jeliu jong ka jing perkhat jong i ba in wanra ya kata ka translation bakan ngobet lagi bemtip kin ong ini pastor i thau hi ni jurwai banong ki khna mental la pempet ya ka translation la pempet kin ong bet ka jurwai ba thau yu henry ki di ki translation ki ba thau i pastor di isi mudur pi ban thau ki jurwai at the cross itu hading pna long kaburam yang so nice hatu nyendang la ne em bangin translate ye ki jingruai bangin tan ye ki jingruai pareng haka konteks ka bamentati
ha ukris ngalalaj nakapop. Kat ba pinpik sa translation English at the cross when I first saw the light. It's different. Henry kakit ya kaju jing mod. Literally kalayalaj. Dangla na em kabalang malki pidon em kinong ruai kiba pinla bantan gidang nang bun mahaki hymns. Gidang don bungi gidang na theological institutions nadu BD MTH banmenta DTH ngadi tu EP gidang bun mahaki hymns kibarlong kiba sutanat sisa hatu kindang mi ne em kinong tau jeng ruai kinong penkela jeng ruai ban wanra ban penkela yaki haka konteks haka jeng sengutu habang arwai ngasu kumbadai ki jeng ruai kasih hang ni ti berkhat je hang ni pin ruai bar khat pin sngap pin dekat barwai pin ong ani kini ki jeng ruai sengoba kini ki jongi ha ipa jonga pastor lang stali dekhar ipin kelai jeng ruai trei bakamit kan sawan trei barosisngi so nice. Kiti jeng ruai mudur pi ya kasap ka ba ublay uai haki pastor haki teman basan haki missionaries pan kela kasi badena takadang ong ipi la pi long pi don interest haka ban tau ye ki jeng ruai kin mau ru ya ka konteks pen kela nakaliang pin ruai ya ka pin skobit bakum kasi nang ta hoot kidon bun ki jeng ruai namar ba ka theology rupa ka baki ki penon kam kinong thau jeng ruai adi tu ipi kidon ki jeng ruai ki bangi khasi mentangil abun pelat kinong thau jeng ruai kidon ni ki basngu tenat dan teng tang balayo ban thau jeng ruai thau la ka thau ma mdei bangka ben ki hap ai kubler kum kitu ki jeng satar sutenat la dep thau ruai la ka ruai hap yero hi ha ya kawut macam tu. Ha? Henry kidon em kiba pidon ya ka theology te. Ngakin mau itu jeng ruai ki bangi justunat ban ruai menta ke jengwan jung ki bai Bill Gaither series. He's 4 days late but still on time. Manu ban kan ma ban tau kun kita. When he was on the cross, I was on his mind. Manu ban tau. Jong ite mnei boben ma ulami pat alino wano menta hading pna long it's nice hitang ba no theology at all te haka jengmi jong kini ki menta kini ki ngamong mushrooming of Christian worship ma kini ki jengmi jong kini kiwi kini ma ngampenya ki tang bangalap bamdon theology udan utulay bang iye ki YouTube ulah sedang penkela jeruai niam saya ka ole wan ban mani wan ban hopeless karwai pi gitu tang bandio bakal ade kata ka jeruai ka belong popular hak ade ka secular world menta pimut ban penkela jeruai niam kan lilong ha tang menyo penkimet ka jengruai niam kam dai than tu mensia kertat begem tua kam ka kam yat ngalayo i ka ben yang i berarti kepala sirkai bahari di nak kata kadang ong pi ki jengruai ki dei ki bangi ngi communicate baru boleh ki jengruai ki dei ki bangi ngi keren baru boleh ki jengruai u David hakasam kimi kijurwai sam sispa santli si hajar santli kidi bo utho ma u kijurwai sam kidei na kajing syam jung u ka syam jenjar kata kajing suthu ya kajing long pop ru kata kajing suthu ya kajing long bri ru kata katahi kabapini sok yo u bat ublei de kijurwai ngiyo iki praise and worship mentabun hi kibapai nakesam hoi dan ru ngai itu balaya mo ketuka sam 90 kan no habo crunch pang ngis ngutenat haban roai ka tu rei mo shat ya shat ba for Christmas menta by the rivers of Babylon mo
katu kadai kasam kajing ruai kaba keren sepang hakapor bagi syaring merau ki kun Israel apa gidan hari nang way by the rivers apa Egypt by the rivers of Babylon there we sat down and there we wept ngi ayam when we remember Zion habang ikan mau ka Zion jangi by the rivers of Babylon long ka ngangam sutu jungi pada tem dekat tu punya badi ko sebab wash sirkai khat really mo nata kadao thank God ki malki ki ay kani ka subject bang ini keren at least menta kasni mo thank God mo ti to nata kadao ang pi ki pidan hang di ki kena samla ki bas tunat ki jerwai wat ya ka khmat ka jong boleh pinlek kom nu nang ni khmat nang ta tong na kata ka step ka bang ki jungwan jong ka juk jong ka teknologi ki radio ki tape ki cassettes por jong i menchwa ni ngala im now I'm 51 de dang kham i kha ni de ti to ni la im na du ka juk jong ki cassette ai ki por jong i menchwa ngi yo bi tu i tape ibadan tang ibu speaker berki kaset moh dale jinga seng dakwa sengap jingkren i pastor ngaken mau ki kursi jo pastor konbel pa mar student ngaken mau ki jingrwa jong i hiralina pila tip nem dan preng jpdc kani ka juk pementa kim tip ya ka history jong hiralina idi we na kinong rwai le si ka ba kari khasi ka sei tambah ikhlat no adi chok ikhlat iyo ya ka jingpang ba imyu i but haka kursit jong i pasokon bil bunsin irwami ya por bindang red ngidang song haiting por ngidang song kelas 3 kelas 4 bat kom ter ngiken mau ya ini ikong i heralina i khlat no idi wi na kinong rwai kiba lapendan kambha haka kursit idi ma i barwai shackled by a heavy burden ma gitu he touched me so beautiful ngak kadang kata hapor bangide jika seng dang red hapor mas student kajing ruajung i kadang ikho saati hangahi kadang ne nang tau uhunmen jung i bapli Richard Powell li udai uni ubadan ya kasap ban ruai hakapor bagi tahu kajing ruai hapor bagi penmi kaset ngingu imi kidan tang pratli kajing ruai kimdap jing ruai Richard Powell usong haka studio minmir po goti uangan tawi juram takamin. Sispa san post nampor blawan kajing syai. Kami tang one night Richard Powell tahu. Si parabat hiralina. So powerful. Ngitam deh tu jerai ngingo imi kadot em tu jerai. That song was composed one night. Keli na ijong kong bala, keli na ki joy Pastor Terence ki badan hak recording hak tu. Tumudur pi. Ngindang yo ane kum kitu kinong tau jurai. Hoi ngambin mentangi dan bun. Henry kidan ki jing ruai ki ba nang ni sakhamat nginle kumno. Kawan kajuk teng ngila poi ki hoi ki kaset nata kajuk jong ki mass media ki CD, computers mentaki internet ki smartphone ni hak kajuk mentali tini. Uba pi sengap tang si sengap ar sekon ni pila ongan pelip no ni don nga don pi tu jerwai kidon ki bakwa sengap hiadu marsiteng telah sengap au biang entang mangi satu tunat labun nomor bali balabun palat ngilami kinong ruai kijaj pekijaj kinong ruai kinong syat lum shalum syawa li ti kinno kitu ki nga ngasal internet itu jeruai niam kaji jungi deh kapeningkong ngambe ni mah long that's it dia kalau kajing pelit jengmut jungi dia tingim da don tan ka action da kumwei ki ken thei ti ki kham ki tang ki terpeng long gila long rich palat ikini ki jeruai niam ne jeruai perthei ha ka ni ka juk computer menta ha ka juk internet menta ka juk smartphones menta gila bun ba uba susim lagi kita bawa ruai teng dan kijing ruai bebitar pindah sengam long thai tim sutu mo Henry nomor gi sutu nak takadau
Kajing long rit jong ki jing ruai hakani ka juk menta. Tika penri spa ki jing ruai niam kumjuru ya ki jing ruai perthai. Gila ri spa bhai ki jing ruai niam. Tangba only few ki badani ki message. Hanga ngam tip happy yo piju tembar khot ka badan jing ka bas ka ba phi sngutna lesi ka ba kata ka dono jong phi kata ka jong phi ngam lelei. Henry hanga te only few te. Ngisngap ki jing ruai pareng mo tangkawi artili runga asngutnat. Na takadaw kini ki jingwan jong ni ka teknologi ka penrispa ki jingwan yam. Na tang ngisha influence ka jingsha influence jong kini ki gospel band jong ni. Mo mentang ila don ki blues, ngidon ki betem reggae. Mo jing cak sutnat badai. Bani open key mat ka na tang gila develop hadu kata. Gila don ki gospel band ki khasi jongi betem even heavy metal. Ngidon ru ki barwai throat jerwai niam ki still status ki job ya ka beat contest somewhere ha ki snam ar jar khan riu na khan nyu ki barwai da ka throat tang bagi rwai niam ki job ya ki beat contest pini keren ni kai ni la develop ya ki jerwai ki khan asam la menta ki la ya chakmate. Na kata-kata yang ini kinong yalam balang ni, so. Bolarwai hindi kejengwai niam rudon. Henry kejengkeli kalong kei kabangila banno kamtam hakabide bat kejeng syakri blay. Nakini kiba pila banle menta kani nakadi kiba pila banle menta kei kiba pila banle shishu. Nganong ipi ngi im haka juk jong kani ka competition khamtam bar ka perthai menta ka competition ka long sapa palat ngasngutanat bakidon ki gospel band ki bayo compete but kini ki secular band even haslo. We should appreciate them. Pi ki me ki pana ta kadaw ki me ki pa mo lada ki khon juk pi ki sedang i gospel band ki mat etem drum satu mai etem satu sim lelei. Tambah at least kita ya ki gospel band. Still tatas uya praktis sama ulai ngak mau gidi jong ba Miki gitu jong ba Frankie. Pin sngap ya ke jingwa jok kite. Ban sngap arpu minute tinga try ke bahaba pilih di sabar sing to. But I appreciate them. Henry ti pin king but January pin yo bipili ke bahaba pet lupa ben. But still they enjoy that music. Ti ato nang ta ka jingwan jong ka praise and worship men swati ngi ki jingrai chorus dei ki bangi nang nadu ki podang ret nadu kita ki bangi dang ret am kani ka praise and worship ka dei ka jing continue ka jing peteng na ka jing roi jungi ki hang ni kini hakakot jing roi am kini ki praise and worship jungi podang ret de na nadu buji surung hanga ha gitu nang ta ngakam iya uman kas nginang bitang kita ti mensua jeseng kena labam lendet gini amde ma bapelab ngiem dak kini dak hado pakandawan ka praise and worship jeseng kena jeseng samlatang dak kini be jing ai jong me kapen still we enjoy Henry mentapi ka balang gi im haka juk jong ka praise and worship bat ngam kembu record kumno ka jirwai yaro bat mani praise and worship karung ha ka order of service jong ngi ka balang askutanat nadu ka basdang bon sin hi hagi jinga seng rangba ti jinga seng shibeji kini jinga seng common service bon sin hi yerwai jirwai nasdang Henry menta hagi youth Sunday bat kum tater hagi jinga seng samla ka praise and worship ka arung ha ka order of service tangba waswe para samla mo an ong la ka ong mo don ki praise and worship ki bangi ngisngutenan Henry don pat ka bangi kum ki samlangin haban sngutu ya ki temen ki kro ki jungi ting ting la phayeng la phashong ting ting la shong la yeng kami ai pi ting ting sha khnyum lawan se yeng la ong i mei tu samla wer wai ki si phang yeng si phang song Emlong really that is the issue pinakili na ki
naki ni ki shaniru kin ong kata kaju filam ne em tina kata kadang wa ong pi mde bangin immediate ya ka praise and worship jeng ki west develop your own lana ki jingruai revival ki bawanra na west ha ka por balapan kala ha ka sur jeng kasi ngi yo ila ki jong ki jingruai why not praise and worship nai than ban but hoi rwai kiru henry nang ni sakmat hadin ka jubilee ha ka be day ba ka jingruai ya ro bat mani kumno pin develop bakin long ki jingruai ki balong do long snam hangi kumno te teng bapli ki rangba ke lawan jinga seng youth sunday ke besi mercy is falling say kini le action ki bapli ato kamde ka basi siya kata develop your own praise and worship te ngaru ngade we beset ya tembang idon la kajong ngi ki pastor ngidon la kajong ngidon kumban riungut but iwe iban keren la Sunday pastor wan box laru ngidon la kaju kaban ambang ngidarwai ngi penruai be praise and worship ti bun sin ile hi di hymns de gini ki jurwai hymns ka basu tenan mdan ha henry dala butan iki we bapli ki rang ba se iti suang ti long borwa special number tinggi kini apa je gitu jingrai di nawat kadang orang ping di ban sotu teka jingrai jengki nong ruai individual group choir gospel band bat komta terter kadai ha ka jingya jong kapor bat kadai ke jingwan jong teknologi bat komta terter ke jingi jong inang ni skmat kadai ke subjek ka ba kabalang ka perkhat na ka menor sya ka mentate ka jing penroi ke jing ruai ha ke jing mani blai ngalong ipi mene kidang dan bun ki hymns ka challenge shepi ka balang malki bat ngi baro ke badon hang ni hatu ngin mi ne em kinong thau jing ruai kinong pen kelai ki jing ruai ki ba phila ban tani ki jing ruai phareng ha ka konteks ka jongi la ne kidon bun ki ba translate ki jing ruai mo tang ba namar bakil ale literal translation dei kam so tanat ngasong tanah iki jing ruai kini ki jing ruai ki babun ki badan hang ni ki bun hi ki jing ruai ki di ki ba ha kini ki jing ruai ki blapen kalah kata rokom nang ta ka jing ailat ban kintiu ki khon samla ban sim menta ha ki jing ruai ki platform jing ki mani kani ka challenge mo mentang ile im ha ka juk ngi ui ha ka du ka entertainment jong kanu ka ri bat hang ni hari jungi nai ka baningkong duk item ka di ka jing ruai bat ukun kasi jungi ki khon samla jungi kidi ki bas ngotenat ha ka jingruai bat ladangim ailat yaki ha ki platform jong ki ying mani ngan ong ipi kin ngotenat ban let shawei pat lada ki hillsong ki ya keleng saudong jong ka perthei ban ruai yaki jingruai niam balai ngiru ngim ailat yaki khon samla bakin perform ayaki ka space kata kadai kau ipat ke ministry ke pangin perkhat nang ni sekamat Cherry Blossom Festival ki kerwit ki jongi ngatrai don hi budi walang Kristen tu barang Presbyterian don hi tharai hang tu ngatrai don ben ngalayu i ng itu hi tangba lemno ngatrai yo om yo alat hapo la ka jong ka balang ne bung ter kerwit satu teng nyim don ti ya ka platform nang ta hoan ka jing pen mi ki jing ruai ki bakit jingmut kum lo ngi phi mene ki jing ruai ki bakit jingmut ki badadon ni ki jingmut ki jong kum nu ngin le ha kan urkom kum nu ngin la ban thai ki jing ruai ka jing wat bor no ble ka jing duai bat kum ta ter ka dei ko kini ki challenges ki bang ngi don kam menta mo pe ki mi ki khna menta ki tu ko jing ruai ki ka tu o stand ne ka tu it hits tang kahapokan itu yo kayo view deki like
Bat kani ka juk komputer menta philem no kal pinang light dei kata kinang yo kamai gitu. Ngiem ha kata. Oh stay mo. We have to appreciate them. Henry menta kum kabalang. Nga kham stonat ya music. Nga stonat. Onda pila puli hakani ka research bangayo banle ngalap ba ka music haki 16, 17, 18 centuries kadi ka church music ka ba dominate hapo ka imlang ka salang khamtam sa west. Henry menta hadin ka jingmi jong kini ki new genre ka church music namar bakamla ban pediang ka fall ka hap no sapo bat kimi kini ki pop music bat kom ter ka blues music ka reggae music di mudur pi kade ka jingruai ka ba jongki Brazilian setei but sngoi jangan ni ka reggae music lai kala rung hapo ka ngan omdo ka hap la pen hap ya ka hapo ka cultural heritage jong ka UN ka don tu ka term ngam kan mau show 2015 pagadi ka jingruai ka balarim bat kom ter ti kumnu ban penslur nata ban translate shu gi jingruai him gi bangim padan gi penslur ban ki ban kinti shu ya ki choir jong ki balang amde man si pendap roll call ta mentangi dia ngono ya ka choir mo begini ruai to ngini os gi jingruai ka peningkong ta long ladap dia ladap kumnu mangin develop ya ki choirs haba ki missionaries nado 1893-94 kila hikai ya ka sausur ya ka tonik solfa ngidang ne sa thik tu do mi so do kumno bangin penslur kumno bangin penra sejong ya ki choir ki laban mene ki ruai dekat track batam ki symphony sathi kila tem saki orchestra hapo ki yang mani kim tem shoot ki organ di use orchestra very rich. Rius pa kajingruai inda pinar sap darwai da sunghun sija. Ti kumno ban pendep kata. Ngi na takadaw ngi ngaladon haki SCYNC iru mo. Kumtah ngi kendu lang haki jinga seng samla ter kam tu bun sing kendu tang ban ai lai praktis jingruai bali ban ruai SCYNC da ada ruai katu kalakut lawan aklet sitayo aklet no jeng ruairu long hadu kata kamdan kanu ka ban pentamai ki jeng ruai choir bat kom tata kumnungin le nang ni sakhmat ka secular music kalaya sakhmat kalaya saprang hatungin sa hajo uri Cliff Richard why should the devil have all the good music there why not we balai kan yo ataka pertei tang maka so baka don tang maka ti kinong ruai kinong shot kinong baling ngim la bandan kinong ruai ki paben baling ngim penslur kadi commission ka thamai ka bangi hapan de ka KGP assembly ka labu ya school of music ban hikai tinang tungin le kumno nang ta ka jing penslur ban ruai ki jing ruai ki balang ha ki surtan rai pi menta ka jing menta ka long kumne mo this is one of the issue menta ngado yu kasi ngingi de kasi ngini kerentang paramangi ni mo lar pinwan ka identity jung kasi menta kala sedang banya kan dia sedang ban kli ki identity who is a kasi kidon ki definitions ki ba ai ki ba ki ong ba kasi u kasi paka udai u ta badang keren ya ka kti nang ta udai u badang khamtam badang bot ya kan yam kasi udai u kasi paka kamu definition nak bentau kasi kamu tu kumno yangi, what about us? Hilalong Kristan, tungi they have kasih? Tingin hap hake namar balay, teng ka contribution ke jongi siya ka imlang ka salang siya ka culture ka duna palan. I pastor JF Jerwah ka kot jong Christianity and culture ito ahang tu ba balay bangi ngimya jan baka culture ka long ba teng ni ignore ya ka culture la jong ni ignore ya ka culture jong bedi ong ba nakata daw ka Christian worship kani ka jingmani blay jongi
menta ru kalong very much foreign. Girwai gijingwai foreign, giwan foreign, dress foreign, berkhoi. Nistunat ki kentai ti kidang maintain ki jong ki traditional dress. Ngilai ki pastor ki teban pasan tang pongkut. Tang kakur mi pom. Pom idan burom iru tu pastor ti teban pasan. Yawan komiti da jaket. Tlang dan burom ya kenya kan ye. Ngala puli theology mentane ngamlap ti ba kata ka dress code, ka code usay na pakandai ka badan burom. Really? Kumawang Pastor Jeff Jerwa, everything is foreign. Di kumno ngasngotanat ba ha ki jingruai choir menta at least ngila arwai ki jingruai batem duitara. Udan ui ubriu ma ngadu mi thu utang atrai udan pring je pibi thu. Wang bah ka por men suati pi banwat unong tem duitara mlam. Menta te kombarep. Long ngiskutanat ba bun naki kena jungiru ngias tang masuthu. Katnu kalong very important kani ke jingruai. Kini ke jingruai revival is almost like gini kila di ki folk song ki jungi. Ki barwai ka sur ke jungi te. Ngastonat di ki jingruai lambaklai bathau pastor Trevor Marwin ha ka jugi jingruai ngingu imihi. Ki jingruai traditional ban song ha ka pertaisngi kan mento ya yu ya. So nice. Tem de kijingwai tem makor kom traditional. Baleti. Wat ngi bahaban le kata namar ngan oi fi ka identity jongi mentangi syakre melangin kin ong ngi deki ngim dei su ki khasi pakana namar bangim 4 but ya kaniam ngim don su akaniam. Nang tahu tu lan social reform orang pi ki khasi tu ya de definition orang bakat baki ki khasi kidang bot ya ka material system kidang de ki khasi lapin pediang ya kata nepin pediang gitu boong khasi udang de khasi udang keren ya ka language tikumnu gitu manga mapi laong noru kumno uturu unang de ka language ngi ka e ba ka ni mo ka e ba ladangin define siya ukasi menta ka jingkeli ngi Kristan who are we ngi la takadaw ngi klet ya ka culture la jong bat ka perlong ngi kibri bukin isi yang ngi bat mentang ngi na ka threat aka por men chwa le si aka por men chwa ka balang Kristan ka lalong ka threat ya ka culture ka jongi ma tang ban chupen kan mau teng ki missionaries jongi ru dan hi ki bala kham le bor kan ong ipi ngila don lupa ka grudge na do por men chuang akan mau 1911 na ka por ba ki perlok jongi kila astang ban seng ya ka seng khasi ki kwa ban pen ime ka culture ngimla ban len kata ka de ka jing ka ka ai ka bakiyoi ya kan yam Kristan ka jongi 1915 ka ik baca ki Kristan ka jongi henti po jayau ringkat JC Evans missionaries khang bagi tu gnong shat wiking it became a wiking criminal act of 1915 tilong kadak ayong ipani siya ka culture. How will we contribute? Kumno ngin contribute di. Kumno ngin penlong popular iki folk song in Christian worship. Kan ini ka challenge ka pipi hak man le nang ni sa kamat. Ka ngilingin nut ban ong ba ngiru ipen ya ka culture hamtam hak yang gijengruai. Ngidang penem ya ka culture hakai te aktin hakum ni kum tai bateng tengan ong epi ngas ngusi beni thu epi ngan ngalak ham keren tam no chawi da mo teng wat ha kijing ye te aktin ru teng mo nakaliang ki ngam ong ngam tip hang di nrei ngayo sngau chawi ki no sesial balang teng kila sim bentano e katu kadai ka kamkur ukunyi usang seberendah tawai tat really, we have to namar kini kidan karai ladon kirai sinat kum nuba ngimdei ban kata ya ki culture lum kum ta ngila kata bakala ngimdan haka jingma tedi manga mapi I'm a kasi you are a kasi kumno ngin le ngin pen im ya ka culture ling bakar kom im jungi bat kham tam ya ka jingruai ti
ngara keren tam malak tam ya ka odi pliang karanang to ngan penkut nama Henry ka bakhadu hi ka jingrai balai ngidon kami ki jingrai ka long ngiken mal kitab jing penpau ka nong ka bakhat saw ka dakhat ar hadu lai ka ya thu ya ka jing itu pau ka bakhadu ka banga ban ma phi ngin le nang ni setting ngin le yu phen rai ti ki PhD jong phi phen ong bangala pas BCom BA being art science ha kamian whether you know how to sing or not kata ka jingrai sangap idon iwi pastor ibai kailang mangan te itai pastor ngano itu kerteng tambang idon hang ta i pastor teren su i hata po idang don ka jing puliente ti long mangai pastor teren singi khamstuna di jingrai mo ya wi singi yang nga ai mu sat kho isat ken me be ngai te pastor la khamrang ba ai mu da me na la perkhat ba din kani jing im te me ngate ngala suk manga bo ubes kemo di pastor bes na ngabo ubes na ngala suk ngau beli pastor me siapa u shat ya pastor teren shat om uti me ba uti te me bon kam mes di sejerong ngau beli pastor te me men hap syarwai menirwai kom tu ngiti ngisuk me ngau pi beli pinile yu ngitu syong su chap tap kti me siana tengok mengi bamnang banruai tingi syap su tap kti me na ngi pai konsert ben dia ho ikran thamulan re but at the end of the day ka jingruai ka dei ka bangi ya denti ngaken mai wi khna mokhar ka porba usitom kelajar aslam kan ni bawa sitom nomor imat uya ya bagi perlok ju yaha ka di ka bam ka siep ka po jung lek liver I'm so nice te ben yo sngo shapangum kita yo sngo bun hi jer ki kum kita ki story ti hadir bula sitom la suthu ba Islam shu pitip ke ikabule ho u khot i ti ki perlok jung ru ba usneng ye ki sha bon khlat usneng ki re ka basngo tanat kalong ha ka jing em kumu tau brio kumu tau khana samla u ang lupai kimi be i pa jung u banjit lupa ki jing ruai ha ka perbelit on tap so nice kapenlong yu ban perkhat sapang kata kaban lech sate sesilyang jong kadi ka wa Jordan sesilyang jong ka jing im ka jong ajong pi kidi ki jing ruai Pemra re ya ka qualification pilatre kom officer pilatre kom prime minister chief minister whatever nothing pemla banra pidon spa no ka jing ruai hang ta hajrong tentang ka jing ruai nak ta ka daw ki jing ruai ki long ki badon kam adu kata-kata ha ka jing long men sim jung isimet ha ka jing long jing im ka bagen jam simat kum ta ter tinga i happy ya kan ni ka subject ngin le kum no ya ki jing ruai nang ni sakman nak bentak buron ju amen Tiga ka pol ngin pen ai ka jing khuble i pastor la ai ka tu jing kren ka ba koridor sipang ka jing ruai ka ba ngi ngim ju poi perkhat ka influence jong ka jing ruai ha ka jing im ka jongi tu blei nong khui phi pastor ba blei no yarap phi ha ka jing sakri ka jong phi nang la ban ai ka jing sakri kom kini ban pen kendit ben riu yang ni yo kumnur ngi klet yo ngi klet ye ka jing dan kam jong ka jing ruai ngasukwa pangkan mauru we naki khot jong ni ka balang ka jong hang ni marki bala contribute ha ya ka ni ka jing ruai i ba late MJ Jones jengap the way naki nong thau jing ruai ba paunam to ka por ha ka ni ka balang jong hang marki de maki ki bala penwandur ya ka jing ruai hang ni ha ka balang i ba paunam ha ban thau jing ruai ha ki jing seng crusade ka jong reverend yan not through de ma i bala thao si bol ki ruai du bolim kur khu pastor ke ni ki jing higai ku jong phi ba ngai ba kalong ko kodor kata-kata ba ban pekan mau yang ni ya kham tam khun samlau jong balang ban ken mau ya ki jing don kam jong ki jing ruai tingre por ngin
penwai no ikan jing syakri jongi dengan nyerwai lang jing rwai ke bahan rius pa lai pupra. Nadep rwai kan jing rwai di kerpat di Pastor S Warkelo in sebaban pelat yang ida jing kerku penwai. Apo kijing kerku jongni iya kwa atrai ban syong tu pendap ka do nu jongi kun ki jongni ai yin long jing suk jongni jing suk jongni alakas nyiru tu ai alakas nyiru tu ai pengiwai kerku atrai ki benta baro ki bengla pendap leba gede kepor hagajing mani bet gejing syagri gejing yeme pada pengimi no na gejing ke bekentang gejang atrai to ai be gejing ai gejung Jesus Christ atrai gejing ye gejung blai kpana bom jigot lembat gejing slok gejing pentengen be gejing banchat bor yung mansi ko ai be gejing sok gejing lai hawai lon kar be gejing kai be kodor ko yo no be pastor hagene gejan mer kemanta ron ka be balang kerpang hagejing raki gejing lek kemen jogi ye gejing dap sis pa arbusan lagi senam ron ka be bengen ki ba mani penut bram ye kerteng gejang ma narumanta bicri pom jogo ro hala kerta amen.